Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Kane, kane. Kaei ka daw kaba ngi ong kumne? Shu sngewsuk, nga isynei ban peit ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi. Lada nga pyrkhat ïa lade shimet ki paidbah, nga don ha ka skul Bah NEHU kaba nga hikai. Ka tulop ka la biang hi ba ngan im. Bad ynda nga shongthait ruh wat mynta, ka la biang, nga ïoh ka pension ba ngan ym duh ja. Ka biang ïa nga. Hynrei nga buh ïa kane ka jingkylli. Hato ka dei seh ba ngan pyrkhat tang ïa lade shimet? Ngi kren shaphang kata ka imlang sahlang. Ngam lah ban im marwei ban sah marwei. Ngi hap ban ïa imlang, ngi hap ban ïa sahlang. Bad ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ban ïa kyrshan, ban ïa rap, ban ïa kyntiew iwei ïa iwei. Bad dei halor jong kine kiei kiei baroh kaba nga buh keiñ ïa ka jingkylli. Balei hadien 50 snem ba ka jylla ka jong ngi, ha ka jaka ba ka nang kiew, ka nang kiew, ka nang hiar arsut pynban ha kiba bun ki bynta, ha ka liang poi biang sha ka liang jong ka bam ka dih. Sngewsuk ban pyrkhat ki paralok. Ngi dei ka jylla kaba sha trai duh ha ka liang ka jingshngaiñ ha ka bam ka dih. Kumno kata ka lah ban long? Haba tang bun na pdeng jong phi ki dei ki nongrep, kumno pat ngim don ka jingshngaiñ ha ka liang ka bam ka dih? Ngi bam doh ma ngi, kaba bun ka doh, naduh ka doh sniang, doh snger, doh kha, ka pylleng, ka wan shabar. Ngi ju buh mo ka jingkylli balei ka long kumta? Ngi dei ban biang na dong sha dong. Namar U Blei u la kyrkhu shikatdei ïa ngi. Bad haba ngi pyrshang ban buh ïa kane ka jingkylli balei ka long kumne, ka kum kata ka por, i Bah Ardent ne u Rangbah uba ju ïeng marwei ban kren shaphang kata ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba lait na kaba bamsap. Ha u snem 2020 ïalum lang ïa ki paralok kiba kynthup kum ïa nga, u bym tip ïa kata ka politics, u bym ïadon bynta ha ka kam politics. Haba ngi khot, ngi shong, ngi puson ban peit ïa ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi. Ngi ong balei ka long katne katne. Kawei na ki daw kaba ngi shem ka long ba naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, ngi la ïaid matlah, la shah ïalam matlah, kaba ngim tip shano ban poi. Ba dei na kata ka daw hadien tang 53 ki snem, ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi, ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ngi sdang ban duh, ngi sdang ban duh. Lah seh ban long ba tang ha ki 53 ki snem ba ngin duh noh ïa kiei kiei kaba ngi ju sngewsarong, naduh ka akor ka burom, naduh ka spah, naduh ka jingdon jingem, ka jingitynnad jong ka mariang sawdong sawkun. Ngi i ba ki nang duh, ki la nang duh, ki la nang duh. Ba dei ha kaba kum kata ka por, ha ka jingïalam jong une u rangbah, ngi sdang keiñ ïa kane ka party, ka sur ka jong u paidbah, ka Voice of the People Party. Kam dei ka party tang ban ïakhun election, ko ki paidbah, sngewthuh. Ka dei ka party kaba mih ïa ka ban leh aïu, ïa ka ban pynim pat, ïa ka ban pynphah pat, bad ïa ka ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa ka mariang sawdong sawkun. Bad kita ki lai tylli ban pynim pat, pynphah pat bad ban pynkylla dur, ka dei kata ka jingïohi jngai ka jong ngi. Namar la 50 tylli ki snem la ïalam matlah ïa ngi. Bad dei haba la ïalam matlah, ngi la shu bud ruma rutet shano ban poi. Dei ngi sa poi kein ha kane ka khep kaba u paidbah kylleng sawdong, u ud, u lynñiar, u paidbah u khñium, u paidbah u kren shaphang ka jingbymbiang ka kamai kajih, ka jingduk ka bymbiang ka pule puthi, bymbiang ka jaka sumar, bymbiang ka leit ka wan, kat shaba phai shu duna shu dukok beit. Dei kata ka daw ki paidbah ba ngi sa sdang ïa kane ka party. Ym dei ka party tang na ka bynta ka election. Dei ka party kaba kwah ïa ka ban pynim, pynphah bad pynkylla dur. Ym dei tang ïa ka jylla hi baroh kawei. Ka jingthmu bad ka jingthrang ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim, pynphah bad ban pynkylla dur ïa uwei pa uwei, kawei pa kawei, mynsiem kiba kordor, kiba shong ha kane ka ri kaba ïeit. Kaba U Blei ba ngan rung sha kane ka jylli, ka jylli kaba ngam tip ïa u A u B, ka jylli politics. Ka jylli kaba baroh baroh ki ong ka long ka jylli kaba jakhlia, ka jylli kaba khlem pisa ym long ban ïakren. Kata ka long ka jylli kaba nga rung ynda nga la dap 50 snem. Phi tip balei ba nga rung ha ka jingshisha? Kam dei ïa nga ba ngan rung ha kaba kum kata ka jylli. Ym dei ba ka long kaba jakhlia, ym dei ban leh ïa kaei kaei kaba thymmai. Ynda la dap 50 snem, ngan ong ïa phi, kam long kaba suk. Ngi don ki daw ki paralok ba ïeit, kiba pynlong ïa nga, kiba kynjat ïa nga ba nga donkam ban leh ei ei. Kumba ong i Bah Bright, namar nga ïaid ryngkat ryngkat bad kane ka jylla, nga la ïohi ïa ka jingïaid lynti jong ka jylla. Ha ka por ba ka jylla ka jong ngi ka long ka jylla kaba nga ju sngew sarong. Namar nga don ki paralok kiba ïa pule lang, kiba wan na ki dong ki thaiñ kiba pher jong ka thaiñ Lammihngi, wan na shabar jong kane ka Lammihngi ka jong ngi. Ki wan ban leh aïu shane? Ki wan ban wad ïa ka jingnang jingstad kaba long ka bor na ka bynta u briew bad ka briew. Haba don ka jingnang jingstad ka long ka bor. Nangta ngi don ruh ki briew kiba wan ban wad ïa ka jingkoit jingkhiah nangne ha ki por kiba kham mynshuwa, nga kren. Bad ka history ka jingithuh ba ki don ki hospital kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba ki nongpang ki wan wat na bar India, nangta napoh Myanmar, na Bangladesh, na Nepal, ban wad jingsumar ha ki hospital kiba don ha kane ka state ka jong ngi. Kaei kaba jia hadien 50 snem? Ha ka jaka ba ngi nang kiew ki paidbah, ngi nang hiar, ngi nang hiar, ngi nang hiar. Ha ka liang ka pule puthi ngi shatrai, ha ka liang jong ka koit ka khiah ngi shatrai, ha ka liang jong ka ïoh ka kot ngi kiba duk tam. Bad sngewsih ka long, ngi don ha kane ka dong ka thaiñ kaba kane ka krat liengsuiñ kam jngai na ngi, kaba don na ka jong kumba 40 snem mynshuwa. Hynrei kaei kaba jia kine ki krat liengsuiñ? Kiwei ki krat liengsuiñ ki la nang kiew na kata ka national sha ka international, kumba long ka Agartala, kumba long ka Guwahati. Hangne hangne sah kumjuh shi kumjuh. Ngi dei ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu eh shikatdei ha kiba bun ki bynta. Nga ngeit hangne kiba bun kiba ïeng sawdong kane ka jaka kaba ngi ïeng. Bun nga ngeit na pdeng jong phi ki dei ki nongrep. Dei ne? Lada nga phah rah kti katno ngut ki dei ki nongrep, shu rah kti shuwa. Kiba dei ki nongrep. Ha. Shadien ki bun, shatei ki bun. Kumba 80 na ki 100 ki dei ki nongrep. Mo. Aha, te ar te ruh te ba ar te ki kti ra te lei. Ngi rah na ka bynta i lad jong ngi ma. Mo. Te 80 na ka 100 paidbah. Ha kane ka jylla jong ngi ki dei ki nongrep. Balei? Ka daw ka long ba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ka khyndew ka riewspah. Ki lum kiba seisoh, kiba ngi thung ïa ki jait diengsoh bapher. Ha kane ka jylla ka jong ngi, long ba na ki 13 jait ki syntiew kiba don ha kylleng ka pyrthei, kumba 3000 ki ong don ha kane ka jylla jong ngi.